Kat kum ki jing yo lom jing tim. Dor jong LPG cylinder na benta ke longïing domestic kala Kiew kumban repau tingka shi cylinder. Katba LPG cylinder na benta ki kam khaii commercial kala Kiew da ka chispa khatsan tingka shi cylinder. Ka ne ke jingkiew dor ka wan hadin ke jingeh ha ke jingpynbiang umphniang ha ke pyrthei khamtam namar ke jinglong jingman ke Thma ha Iran bat ki benta jong ke Middle East kiriu shaphang gilong ba ke jingklumar ha kiri ki ba pynmi umphniang ka la ban pin sngiu ya ke jingpynbiang LPG ha ke pyrthei ka ba kta ru ya ke dor ha India ka ne ke jingkiew dor kan kta jur ya ki longïing ki ba pendon kam LPG na ka benta ka shat ketiu untang kata Henry ki restaurant hotel bat ki dukan bam ki ba pendon kam LPG commercial kin ya kendu jinglut ba Kiew ka LPG ka bala ban pen Kiew dor ru ya ka dor jong ki mar bam kumba kala long menta ki pai ba ki dang up ya ki no ki sin jam na ka sorkar ban pynbna ya ka jingkit khli jongki halor ka ne ka jingkiew dor kata ka long Khubor ka badang shuyo nga de EDS TV ofo na ka benta ka channel jangis nga bah like subscribe ku Balei shibon bat ngin sa IP ka Khubor ki ba company shushu ku Balei shibon